Na ka Doordarshan Kendra Shillong sa sisian pat ni Priang Sobhai Phi shikane ka program Health Essentials. Kapang ka bangin yakran menta ka singi kalong ki jingle baha ki barit ki long ki mau kordor. Ki banyeshim menta ka ni ka yakran ilong i Dr. M. Maury, State TB Officer, i ba Jovial Dingdo, the State Public Private Mix Coordinator jong ke NTEP, bat kumjuru i kong Bonali B. Nongrum, ibalay i Nikshe Operator. Te hakani ka por nga Priang Sobhai kini barok laingut siya kani ka program bat haswa banginyo e kani ka jingekren bat ki halor kani ka phang mendagasngi ka bangi labo nginya phasha kindiat che kini ki jingpen bana. Ini phai bat menta ke studio kumbang laong Pishwa kindon i Dr. M. Maury iba Jovial Dingdo bat ikong Banali Binongrum banyakren halor kani kapang ki jingle baha ki baret kilong ki mau kordor. Ting Priang Sobhai Phi Dr. iba bat kumju ye i kong Nongrum. Te kani kadeka program ka bathamai ka badang shu launch shen daka Sarkar India. Timentang ako ban sedang ban keli shana i Dr. Maury shapang kani Dr. ka kani ka Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan batai ni dian. Boleh sibol kong bala setenat ban dikendu biang program kumni. Kadai ke program go thamai te Malaysia bangan position ni ngasuka ban ong ba ngitip ba ya ke TB larai dak Sarkar India po ka jingalam jong u Prime Minister Honorable Narendra Modi bangin eliminate lah dengan penduduk jait hakasnam hajar arpusan. Te hadin lengba kata lalek bun ki program kumno bangin poi kata kathong. Te kawai lagi thong ka ba menta kasi bangin ikran kedai kata ka Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan. Te yakani ka program la launch do ka Presiden jungi haka khandai tarik September menta u snem dang sudap shen. Te ka jingtemu jong kani ka program kalong ba kumnu ba kibriu kintip sepang ke Jepang TV. Kibriu kintip kham ba khanang ba kanam don syu kene kajing penduna kan penduna ya kene ka stigma bangi ong mo kajing ben iki. Aku ju ko por kene kan yarap ru ha ka ba yo jing rap ling ba kene ka ban ya kedan mentas pang kene nutritional support. Kanang ba namar kajing bam kene ka we ka ba penong ye kinong pang bagian kam koi gloi ru la dakila ban ba. Dia kata kadai ke ba live ke ba saw menong kadai ba ke sarkar ke kwa ba kawin ni objektif kalong ba ki nong pang tibi kim dai ban lut pisah na ladi. Namar dadi kena kemnu kin lut pisah la dangi nang perkhat ban yarap eki. Kata kadai ke we. Mo ti na takadau kani ke program kalong ba kumnu ban wan rapat ye ki paj ba ban tip ye kani ke jingpang. Kalong ban yitu pi ba khajing sya ke sarkar India nei ngila sedang hi banyarap leng ba sarkar ye kinong pang TB kata bangi khot kene ka nutritional support te kinu bapang TB ngitang shu deb ban register iki pagila diagnose parigi ba idon ni kene jingpang ni pani ka account number jongki te hadin kata kadon ka direct transfer ya ka pisa sanspa shibnai syakitu kinong pang
direct transfer te kani kan long bai kat no benai ki di dawai kat tahi kin yo la ki di ndru benai la ki di khat pra benai ne ar phu benai ru kin yo kat tahi hadu ban takut kat treatment kan takut kat treatment dia lo kata ki yo do kata kat tribal support ke baki ong new spa san pho we nong pang kata te kalong tang si sen yo kalong kat travel allowance mo ong lo mo te ne kini san spa te ka man benai te lengba habangi lengba kani ka program pat ka sarkar ka kwa shu ba umdai da ka sarkar andai na ki pajba ru kinwan sakhamat bakin ya snok tilang banyerap igini ki bapang tibi namar kumbang itip bagi bapang tibi hi ho ki babon hi ki dei na kilong yeng ki baduk wat la mentala se kam dalong than su kam tan mar ngi i wat ki bamduk ki yo hi nei te ha ki ju ko por ka ichu ka di ka wei ki ba yo igini ki jingpang ki bon hi ki badei padeng khat san bat san pu sau snem te ka dei ka ich ka ba dan kam ha ka jingsha te na ka daw ni sadu bon ki ek wat ki walking hours ru ki do ki nong tre te tenggi hapan pep tre kum to te da ka jingwan jong ki pajba sakmat boningkong in pendu ya ka stigma ka baar pat kalong ka jingrap ho ka jingrap kum dei ka bakia ka jingrap ka jingsha ka kum ka guideline ba ka sarkar ka ai kalong ba ka don ta ka option 1 option 2 mo udana la ne unong ai ula ban ai jet ka we niki option 1 option 2 kum ong no option 1 tang lai kilo khaw ha nang ta si kilo si tang ka tangamut kani ka program ka kanthop ya kita borok ki bakla jermo doctor ha tele se doctor ngin nang teng shu kita ki e bakli don kamban batayangi se phang kani ka program tengan phan si ba ding do phin batayangi khindiat balai baka sarkar pat ka shim ya kani ka sinjam ban mo ban wanra ya ka bakum kani ka program to ko ble shibun kong sotonat ban yo shimanta kani bat pan ai ga jing shai de she ki pai ba balai baka sarkar ka don ga jing thmu jang ani te kumbla ong dei state db officer dr amori mene ba ka sarkar ga labu ga thong ban pandu ga jing pang tb te ban pandu ga jing pang tb kalong ba tang ya ka health department lan ne tang ya ka tan arjung ga ko ga khia bakan boy she ga ta ka thong karon kam ga jing shimanta na ki babon ke liang pat ka bah khamat do ka dei ka ba ki ong ka community engagement lan ni ka jing shimanta jong ki pai ba ka jing sngo kit khli ka jong ki pai ba hi te da ka ba le ye ga ni kamut ba ka sarkar india ka panslur ya ki pai ba kin kershan ya kinong pang da ka ba ki kershan ni kinong pang kin sngo thu haru ka no ka sarkar ka sim khia bat ma ki ro kin sim khia lang ya kani ka thong jong sarkar ban pando ja ja jing pang tibi te kata ka long jing thmu ba ki pai ba gen tep kam la ong le sa mane bat kum juru ba kin sim khia ya kani ka thong ka ba ka sarkar ka labo ta ka jing thmu ba kaman namar kalong kongsan hi dada ka tre de tang ka sarkar ka ba shim khia tangmut ki pajba ki khensting mo ya kan ni kono jing persang mo jong ka sarkar ti kong nong rum pat phin batai khindiat ingi kini ki mo ki jing thu ki ba kerpang ki ba kan ka sarkar ka pentri kam ya kan ka program khublesh pun kong bala ti ngakwa ya thu ba ka nadu central tb division ki ai ki laitali ki website ban login kasuk ka kalong basuk bha mdon kam username dan kam password shu directly click hapo ka link shu type hapo google chrome or my firefox kum ka tb website number 1 ka de https://tbcindia.gov.in ka we ka de ka communitysupport.nikshe.in and ka balai ka de ka nikshe.in kini laitali ki website anyone can just long mano kilaban shu click be hanto and register by themselves na bahani state jongi ki don ki long duna hatang iwe hi ba register hi da compare to ki we ki state pat ki bon ha ki ba register hi kan asa dona ba ki long kloy banyarap be ki nong pang tibi tele se ki par log ki jongi ki ba page ru pila ban log in si ki website ki ba ikong nong room ila ong bat kan ni ka dai tang naman ta ki donors hawat tang nama ki donors mo ki we call them khode ki kum nikshe mitra friend of TB patient kum ki par log jang nong pang tibi to let's say hadian pin nang batai su dai yangi kata ti doktor haba kumta kita ki kini ki donors pat mano kita ki donors ki ba la ban long ki donors la ni ka ba mo ban ka ba ka sarkar ka khon jing sha ka di ki donors ni kat kum ka guideline baki ana government ki ong ba donors ki la ban ki corporate
kila benda ki individual, kila benda ki representative. Dan ni kila benda menu-menu ru. Mo Haji Shah ka baningkong nginang perkhat ba ke donors kin long baik ki baki bashim ki bon ki nong pang. Dai hadian pat ngila ka adan ka some changes kata kamot ba wat ki ba kuat ban support tang marwai ru arut ki nong pang ru la ban le kanta. Ha ku sarai manga nasi ngamla ban support bon gut ki nong pang dengan kuat ban rap iwe arut la ban le kanta. Lagi ngal ong ipi mene kita kejing ka niki option kamin ka nutritional support ka mdai ka bahe. Dan lai tali Haji Shah ni ka jing tu ni ka long ka baningkong ban ai nutritional support. Ka arpat dan ki donor let's say ki ko ban ai no da ki wei kom try mentan dai ki don ki test mo. Buan na ki test sim ta ki pang tibi ka dai balaj free. Dai ki don pat ka tu ka ni ki test. Ki balong special ba ki don ki nong pang ki don kam kom ye ki tu kom ka CT scan. Ki balong costly kom ye ki tu ru ki donor ki la ban support la da kim sim ye ka nutritional ki la ban de ki tu. Lani sakawai duk kane ki ong ba kata ka ini vocational training. Chutrai don kinong pang tibi namal ba ki pang kimla shu bandit tray kila telot they say I can support iki dan some sort of other vocational training. Kita lai teli ki option ba kila bande. Andai ki majority duk menta ki ba shim kedai ya nutritional support. Te ka ong pi mane ka nutritional support duk kamdai ka ba kia kalong just kendiat ke jingrap kumba ka sarkar ka ale kendiat tenaga liang ki ba ki perlok ki ba kuat banjara ki la ban le kendiat kuma ong pi mane option 1 is just 3 kg lai kilo khao si kilo steng ki pulses nang ta ka dut si liter I think and ka option 2 pa kalong nalor kita pila ban airu saka pleng te it hardly cost below 1000 ke sibnai tang ba ka dei bandan pat ka amlei ban su ong man ai tang man ta sibnai ka dei bandan ka jing kot ba lakum lu kumnu hendru bnai lakum lu kumnu hendru bnai Kemudian minimum 6 months ke. No boleh kalau kita no kajing pang TB ke treatment ke baningkong ke dah hendri benai. Tiada nak dah long lar piarap ngidal kam at least hendri benai ke. Kita ke deh. Oh. Te doktor kita ki beneficiaries lah ni kita ki ba nongpang ki bari ban yo kita ki jingerap. Hatu ki yo betang kita ki balet ban yo ka treatment hal leng ba ka hospital sarkar ni ki balet treatment ka private sector ru ki la na ban yo. Baru lada ngidai hi bandai ban penduk jat yang jing pang TV ni kemud ngi hablet sha baru ki nong pang ngidon ka link bat ki private nong pang ru bentah ngila develop kata ka link pengi kod ke mother apps tiki private doktor kita su diagnose ya pang TV ki register khendiat e kerten detail ngi nong pang te gila pha singi te ngila enter ki ha kan ikse ken baru ki nong pang ke download ha kan ikse portal te kitu kemud ngila ban unu dana la ban simiki kat kum gajing dat kam jing kwa jiki te kulisi bun doktor te ba ding do hakanu ko kompat kini ki donors kin tip sapang kan ka program ni hakanu ko kom ka IEC ka ba kumno pen tip mo ba sapang kita ki donors bakin wan sa khamat kan ban long ki donors ta kulisi bun kong ha kum ba long manta nakaliang jong ngi kamu nagaliang jong department ngidang sulai ban approach ban ya kendo ya ki nuki breu ki ba ngi kwa bakin long ki nong ki donors ma ti kalaban long ba kilaban dai ki nuki big businessman ani ki ba khai ki ba he ma ka khai ka pateng kilaban dai corporate sebelah ong mane kilaban dai ki nong me khmat ba kilaban long ru geru shmet ki bangi I kumbangi don jingkermen ba kilaban ai kan ka jingkersyan ya ki te terhadu mentang ngimpat la rai ke ban le ginu ke IC activities dan ki ban pentip pai ba sapang kani bat ka bangi le ka long tang leng ba ka social media platform ka jong ka tuba proses bat ka NHM ye don ka social media platform ka ba de ka Facebook ka WhatsApp ka Facebook WhatsApp ka Twitter bat ka Instagram ti hakini ngila penmi ya ki attachment gi jongi hawa dai bat kane ban karpari ki pai ba bagi la ban simmenta kinu kedan gaman se man simmenta ya ga ban kersyan ya u nongpang ya u nongpang ba ki kwa te ngin sapai nang sikmat ngin sala le se ban nang penmi ya ki kot kubor la ne ki don ru ki ba ngila persyang kum ka interview bat ki wei ki news ma channel ti kum jur long ba jong phi kala long ha ka ka studio hang nem tak la long ka wei na ki jing pentip si pai ba pangi karpa ru ya ki bakin la ban le ne ka kam
To kuble shibun ba ding do te kong nong rumpat te kini ki doctor ila jer kitu ki jingira mo der kitu ki nutritional help but ki ba kumno ki mo different types lani ki ba kumno kita ki jingira ki ba kini ki donors ki la man shim lani ki don em ba ki la man jet kumno ban yarap ki patients Kila lang da ki donors kin da register hi ne da kimla register hi kila ban kerpa di ki district TB officer ngi don 7 district the all the 7 district kila ban yarap ki donors ban register yaki as a donor te nang tangi ka state ro ngi da ki don kami ki state help ro ngi la ban yarap na kalian ka state ro te for example ban register ngi don ka form the basic details jong nikshi mitra ki di kum ki kerteng type of Nikshay Mitra kidi kim cooperative kum baong fi naki liang jong cooperative kidi ki corporate elected representative individual institution NGO political party others with open field for entry come anyone can be a donor. The next is ngidon kam ka mobile number which ka balong don kam bhai ka to email of Nikshay Mitra kanir badon kam dan the address and the state baki kwa ban yarap and the district hey baki kwa ban donate ki nong pang baki jet. The next is commitment na Nikshay Mitra ki day ki type of support baki provide kan day kum nutritional support, vocational support, diagnostic kum baong isa kum ban le ki to ki test CT scan X-ray or ki test ba baram ken ki bam last year ki nong pang. Then kabasaw ka di ka additional nutritional supplement. Kum ki to ki jingdi ki bakam rem banyo pendi kinong pang bakin klan koloy. The next is kade ka duration kung baong isa ngi start na ka 6 months to 3 years. Kidon ki donors kilaban yarap tang drubnay. Kidon pat ki yarap hado 3 years hado lais nem. Te kade kata ka duration. Nung kita kiri ke por ki ba bu tang ba long menta kan ka program dang shu launch dang shu launch. Kamut kadang don ha ka dang chukha kan ya ka. Te hadu menta ka mula don ki donors ki bon sakmat kila don around 29 donors na ki district by repair and killing patient around 277 katung nila ya don menta dang yayat kan te tongan phai se shi doctor te habadon kini ki doctors kini ki donors komni doctor te hagano ko kam kini ka coordination mo na kalyang ka office ka jong phi bat kini ki donors pat ban nyo e jera ko jong ki hoi kadang dei ka namar ka dei ka program ko thamai ni kong ya kadang dei ka we ka obstacle bagi nang ya keren ma balai ba hadir ba pila yo ki donors kumno ban kini ki jing bam pat kin poi saki namar kat ku guideline hi jing sha ko ong ba it should not be in cash kam dei bande ka pisah ka dei da kini jing bam da ki yu mo te henrei ki dona ki ong bangim la ban le kam ta ngi ko ban ai da ka pisah te ka ni kadang ya ka discussion bat ki ba he jungi kumnungin ya shakmat hoi ki ba individual nei ki ong ngin pen biang hi mangi ngi ki la bu be ka dukan na ne ki phawan hi seyeng ru man lo banai ki la ai be ka to ka song ba dei ban ai kata la ban ne ka ta ka dur la ne for example kun si ong no ngila dan lupa ka we ka seng ka bala jule ya gani shwa ban sedang ya gani la sau san ne menta ka tu social service center kata ka dei ka seng jo giru niam kini ki seng ki man la ka banai kum ba life house of ki nong pang tang bolong bapli ki jiet no ka tu ka ni ki ba kham duk ke ki la yo lupa ya gani ka song te man la banai ki le cha ka tu center ki le collect ya gitu te kam ni shu ka bathma ya ngi ha jing sha me khalia jo ngi kan te ke kumba pi ong pi pat individual gila ban le hi ka tadur la daily para marjan ni te la shu ong be man bana pi wan sim kumta te hendrei kedan ko provision le se kan ki le se ha ka we ka dukan ka ba he ka badan ni ki mar in spring kindu lang gi donor bat ki nong pang bat ki na ka district te man lo bana ki na kin sim ki kidan ba ki ba suggestion le se ni la ban hapli da ka bang account ni ka tar ngin pat of course na kaliang ki ba he ki la ong go ahead ya kata tingi I haka jing start jong ke district artat nomor maki ki ban ya deal hang tu nei takada kini ngin pat finalize sadu menta tang ki ba ngila ban le ngila sedang ban me ki ba individual kum tu la dan kani ka jing kong san jong kata ka jing mo ki bor ki ba ki jing bam ki ba tai bor te yakini la da ai da prescribe na ka department doctor kumno ki kita ki jing bam ki ba kini ki patients ki don kam ha ka jing sha na ka sarkar india kala shubu e ka tangal ong pinda lai kilo khawn andai ki ipad ha ka mon jong ki brio
according to the locally available good food ke kesong haki nong ki hapo district kin pek ke syutrai mata hanong kendong pimio kita wa pikwa hap ai na kono jing bam kabalong nutritious kabanyara peki no restriction ke de ba ding do kini ki donors pat kat nunggut ki patients ki la ban ai de ki jerap jong ki ni ki nos ka shong ha ka jing kwa jong ki lam nai kan no tang ba ki haban adopt per galong ba way la kum nom minimum la ne barit do ka ba ki haban shim galong ba way pesh nong pang ter kato pada ka shong ha ki kwa ban ka ba ki la on shim way ar shipo la ni shis pa la ne ki don ki ba shim ka block ki way ki jala ki shim ka district ba ya ka state ten re hangi patete la ka stom ki shim way ki shim ar ki shim ta kan kita mesti harus pemut pada pemut rumah ke shong ke jingla ke jongki itu piong ba don kamban adopt we ka ba kumno ba ding do kata kamut ba bangi ong ba kan kat kum gani ga scheme kalong ba adopt kamut ba ong ba kin shim ba rio tu nong pang re kamut ba ki ba wan ha kata kan ha ngi jet yo tu nong pang yo buno nong pang bangin ai kata ka jing kersan ka jongi kumbala ong menengi ai kin nutritional support la ke vocational training lah ni kino. Te kata kentin ngi ang adopt. Te hagan ni ka program ki ang adopt kain. Te kam dai ka bana ang bakin. Naman long kipat ba ibas ngap long kuno ani ha adopt te long kin sumungo. Kamut long sisin ba lakular ngan nyerap yang itu inong pang. Kamut hablong make sure ba man lau benai. Kalau ke jam pledge kan. Pembiang yang tu kejing dan kampe. Kam dai ban sulong kular kai gitu. Kular klam da pendap kare ke kontrak kan. Kontrak. MOU mo ha. Te kong nongrim hakaduru kompat kini ki donors kin la ban jet ya kita ki brio ki bakin nyarap mola ni kita ki beneficiaries joki. Kumba ongai fimentan da ki register hi la de ki donor ne ki pen register ki district te kin phone na po district ki donors baki kwa ban nyarap hakanu ka district ken ka district ne TU ne ka block na PHI ona ki dong la jong ne te kin sa select hi makiru ki kin da kwa jet hi ki patient jong la jong ru kila with the help of district TV officer. Kin sa contact ki district TV officer ya ki mitra. Te kini ke jing kersan kumba ila ong doktor kamlong kam dai ka cash mo. Ya. Ajing syarat guideline ka umta not in cash. It should be in kind. Te kim la ban ai ki e-payment e kim la man umta. Ajing syarat e-payment ngi kampat ya keren. Mereka ai bang ya keren kalau ma ba dan ki patrua dak pisah ne. Te kini ki dapat district level pat kira ya gini ha meeting ke. Ya ka meeting badan prescriptory aim tu te kila rai ba maybe we have to open account. Bakal maladan gue officer buang ba ladanga yarap deh. Hadin arbana ngi transfer no nle kum no. Ki ong kum kata issue kami ke. Te kadang-kadang in the process hi mentang impat one finalize which procedures kanu ga lentingin buat kan. Te tambah ngin sahab le na hiwat buat yang ni. Ni ki nang ya ki ba individual te kam dan problem. Jutara ngam menta dan paramajan ko support tem dan problem kum itu WR kan. Tenre kani hi kebala support bagi fongut bagi ai dak pisah kani kadang-kadang kendiat ngidang HP arrange ba. Haba pet hakan ka state ka jongi doktor ka bakumno ka jing dawal ni ka jing don kam ya ka jing yarap kan. Ya ka jing yarap. Hajing sha ni kong ha ko bani kong ni perkhat le se ha state jingi ka pair bani compare bagi we. Namara state jingi la dapang mano hayeng kidan bagi bahayeng ki bapet. Ndai kita ni yang kita pakai. Di Henry, ringimla balen pat kita ni beli kita beduk. Kita ni beli balada ukupa upang. Di kata yang kesem. Manu balik tray, manu kata ngilai i labuan kikis kum kita kai bagi sem tinjar sya. Di hoi ngidan, kami kalian pat ngidan higi beriu lagi liang bahayeng ki bayrap kum kita. Di Henry kini pat nama bakawan whole India. Di ngin sepoi syaitan nama beli ban pidiang ya kini. Kesurkar kamle lendet ke. Kamle lendet boleh kadon kata ke consent. Kinong pang ki apa ai consent. Kadon ke form bagin ha pendap. Lani gila ban register online. Lani lawan ai ke hard copy ru long mentang ada nong pang TV. He lada don ba ai jing ba benga. Kamut les nomor ya kerteng junga tu ulung ai hap tip.
te syaban ja kata kamut ke don concern ke yo ke don ke problem hadian te kamut longa ngal aman bangan dan ngakwa ka jing rap te kamut ngal ai ke teng tu nang rap ka malaysia ke ta kada ko concern is a mass te hasti jungi ji sya kadang ya ke concern ngidang yo tang kumba 69% 74%. 74 Right, correct. 74% lagi nang pang bangidan ke tinggi community bakin wan sispa let's say kita ki 26% let's say ki ongim ko kalau abang long kumtaru long ngim long ngihap generalize bro kai Ti kung nong rum ki patients ki badan hang ni pok jala ka jungi kila long aware na em ya kanika jingerap ka bukum kata ka bayo bat kum tak mo ngi doktor mo ban ai kata ka consent ka jungi Na kani ti kila asdang train apo district ru kila asdang ki don ki kung ki SDS don ki district ki batre senior treatment supervisor kini kila alit na ying from house to house ken ban pentip yaki baki de ban ai consent jongki da kwa jingerap na wakam consent kimla afi ban link bat ki nikshi mitra so de ki de kam ban ai ka consent jongki ti kila aware ki baro from the all the district la aware kila pentip ti kanika kum pila ong mantan kanika nikshi mitra ka ba mo pin patay biang khamsai kan dia ki pap mo iki parlo ki jungi ki bapet mo kaniki si nikshi mitra ka kata pin patay khamsai kan dia okay ka nikshi mitra kadai ka bapen launch na khandai September kumbang isa by President of India and kani is kadai yaki donors bakwa ban ai jingarap yaki nongpang ban ai ka kabam long nutritious food for TB patient bakin Klein Kloy and for that ngide ben ya I mean the donors kinda kwa register hapo Nikshay Mitra kide ben login hapo for example kan ai ko website kita laitri ki website bala ben link the https://tbcindia.gov.in kabaar ka de http://communitysupport.nikshay.in kabalai ka de https://nikshay.in nakini laitri ki website kini ki mitra ki laban link ki laban register themselves as Nikshay Mitra to khubli shibun kung nong rum kila pan syai kata tingin niya pa siya kandiat siya digijing pan mana bang insay bitang biyang yang nakijekran ka jungi Hey Pet, upawan lawan. Pawan, balay ba siyang siya diyan? Pimtip siya ulayo pang TV. Di balay, long pisod na ban siyang maroy-maroy siya diyan? Pimtip si malayo TV te. Kam stay. Pitip dala don ha kajing sumar, kam laban ya bet sure. Wan rayo tifen. Haba pidi dawai TV, pidi ruban bambha, suho. Da kajing kersyan ki bahayang bahasam, la ban yele persya ya kajing pang TV. Balay ngin nyoben. Narupa pipa no ime siying ime iet, pidu kibat. Kon kadai bayo pang TV te. Ya ka TV ti laban sumahang niru, ti balay haban pa isya to. Lada ka kami kadon hang ni. Kibriw kilaban keren. Ngam salya ya kibriyo. Nay, Wah, balik kami ni. Arjun. Un laki tiha un sakmen ba. Arjun? Kuan jonga. Ula kejap ha ya pi. Ngaru. Ngakam sok thok ba te. Kumyaw ni u remote TV. Da kajing kersan ki bahiyang bahasam. La banilek persya ya kajing pang TV. Balingin nyobeng. Nginya pai biang siya ka studio ho girang don hang jing ikran syafang kadi ka jing yarap lani kita ka program ka bathamai ka baka sarkar India kala pentrekam kata ka pradhan mantri TV Mukt Bharat Abhiyan playos ngau leng ba ki panelist ki lation benta bat ki labatai syafang kata bat mentangan beteng biang wan kili ya i ba ding do hak manu patlan ni ka level ka badon kam ban pet ban khmi ya karu kompanya iki program jokani ka mo jokani ka program ka kala launch ka sarkar
to ya kan ni ngidon kidon lagi jong ki level ngilaban ong ba hapo ka district kumbalong manta ki pai ki district tuberculosis officer hapo ka state tangjong ka program kamot ki pai ki state tuberculosis officer ka office yung state tuberculosis re om tang kata ya kan ni ka jing pai ya kan ni la pai tu hapo ka office jong governor la IT haka office jong governor jong ki jala bro khoi bakin pej la ka ni ka kam ka ya chaprang em ka monitoring la ni ka jing pej bnia ka jing tre kam jong ka ni menta hapo ka jala hi ka dei na po ka office jong governor jong ka jala jong Habar baro ki state hapo India. India To publish bun ba ding do. Te doktor minta ko mapla ong haswa mane ka ni ka thong ka ba ka sarkar India ka bo ka dei 8,000 Bat ya kini ka program menta dang launch menta usnem 8,000 ar. Ti ki ai thana doctor ko mag jing pet ki jong phi kita ki la se kining pingkyang ro kin don hi challenges ro kin don hi mo ba kita ki jing kermen ro kin don la se pin batai kin dian kini ki objectives kan ki ba khmat ki ba don kam kum na katanat department ba don kam ban le bat kum ju ru na ki pat ba la se kum kini ki donors ro ka dei ka community participation in batai kin dia doctor kata Hi ha jing sha kong bakan long successful la ne bangin job. Ya kini ke jing pang. Dei. Kong bangitip ba ha India arfun riulak. Kinong pang TV haka sisna. Na kini arfun riulak palat saulak kiyap haka sisna. Te kani hi ke dei ke wi hawat ha Meghalaya jungi ru ke jing yap. Ngatrai ha arjar huwei la dangam bakala ke dei 6%. 6% out of I think 4,000 plus leh. Tapi kalau malu malah jan arspa ke jingyap, arspa tam. Wat hastit jungi. Ti bang akwa kalau bang kipat ba kin sautu ya ka jing kia jo ni ke jing haka ribat kamtam ke stit jungi ke. Ti ban sautu ya kata pat ngi ban sautu bah ya ni ke jing pang. Tapi kadai kalau ada ke pol ba habangi so shitom idai bandai kendu iki doktor lagi hospital ndai bangin lek keleng hadu bandal ajur ke jingpang ni selit chakiu mentah nak kalian ke TB ndai ngila dan ke jing test ki buon ba ki bangila ban diagnose ngila ban tip ya ke jingpang hak ju ke pol ni test ru da kinu ki dawai tu beri undi khanang bu unjam ndai ku mensya la da pang idi dawai hadin lai bulan semna la umjam ni ha ai sedeki bai ki dawai Numa boleh ngimpat tip iki dawai ba nu dawai ba yade yaki ken. Tenri mentapat ila don kala ban test hadin bala alap ni test syu ban tip pat tagi dawai ayu hadin bala alap bagi jingpang ni test pat kini uknyang de ban ai de kinu gi dawai ba unyap. Kata kamut kala don in place menta ngila le ya kata tiana ta kadaw menta ka syong stang ki pat ba bakin sautu. Bakin sautu ba kini ge jingpang kala ban penbet wei briu ba jerho ni ula ban penbet hadu sifo kat sangut hakasisnam lada umdi dawai mo kata ka dei ka wei ban pendu ya jing penyebit kemut ngidan kam manage sa ku hospital ngitang susdang ban jerho ne shit ne lani ka weight loss ki ong hendai sa ka wei ko ban keren kerpang si pai ba menta ka dei ka ni ngiyo bun si bun kini ki extra pulmonary TB mo kita ki extra pulmonary TB kemut ke jingpang TB ke bamdei ki tor Ndai ka badai syabar jong kitor. Habaro ki benta jong kamat lai nak tersim bat snyu. Te ka jing kalau tak kalong hadu 40% nak ka sispa ki extra pulmonary. Te ki niru kila ban penyap ki brio. Kamtam da pio spine la kala anna. Nane pio brain TB brio yap ru ladam yo jing sumat. Te ban lap ikini te amdai tang ba larger ho ngi ong 4 sign mo 4S. Cough, fever, weight loss and night sweating. Kini gide nam tak jing pang jong kitor. Hendai abadan ke weight loss lani don ki jing at hakamet ki glance kita haru ngide ban simkia. Ma boleh yok kadai ke jing pang TV. Kumi kita haru mentangi test bed. Ma boleh ngila lap ba 40% plus kide ki extra pulmonary. Tiana ta kadau ko ban ong sipai ba wanum kinsting yang ke jing pang TV kembang ong ipi saulak ki beriu ki niap hari India manla kesnem kam dei ke bakai. Tiana ta kadau mdei ba pin lej chua satu sini dari sistem ba pidan ni gidak kishin lej be chaki hospital kenang ba pinyo ban lap marma de jingpang bat banyo ya ka treatment ka sarkar mentaru kalau ai de ki dawai nol ki dawai nol bang yo free of cost nang ta ki don ki dawai ru ki ba
kat manang mi ki por ki researcher kinong wat binia kinang lab ka jingjrong jo ka treatment kanang duna bat ki dawai ru kinang yo ki ba kham ba tena ta daw ngim dei ban pele no ai ye kini ki dawai ki ba sarkar ka ai ha ka jaka ba phinde chikiwe ki jaka pili bende chwa ki hospital sarkar number kini kidon ki dawai TB ki ba phimla ban yo po yo ru po yo तो खुबले डॉक्टर kita kajing batai kajing pensyai kajong pi ba ding do te mentang ile sngo kumba leng ba ka program la khot igi donors bat kita kin long kat tu kat ne ne bang pet pat ya ka ta thong jong ka ne kajing don kam hi kajing trilang jong ki pat ba te ki kita ki mo ki benta la ni ki roles jong ki pat ba la ni jo community hi barok ka way kem lang salang hi barok ka way bakan le knang mengila ban kot cakata ka thong knang mengila ban i ngido kalenti ban rat deng khong ni ke jingpang ka kamram jung poi ba amta ka long ba kanong kumno ba kindan ka jing shania nang kong ya ka kot ka khia phi ka jinglong jong i ke breu ka long ba teng ngi nyau kor ya ki ku ka bam ngi don kam hoi ka bam ngi don kam ban em bat ki wei jing don kam ki jong ni te hanga hi marwai ngasngo ba ka kot ka khiaru kam ra ya pher than bat ka bam ka de te ka ka kamram ga jongi manta ba ngim dai shu bandang long ki bre ki brang shania ha kinu ki poris kam la ne kinu ki jingej be la kini ki jing shapan be jano hanrai habang idon kano ka jingpang ka jing sitam ha ka mat ka jongi ka kamram ga jongi ka long nangkong bangin dai wat na ki doktor ki bara puli ki badadon apa ki hospital kalong ki hospital sarkar dan ki hospital private kare ka kamram jong ki bande cheta balada ngidon kinu jing stom la ngila le chaki ngini ya ka lat ya ka ban lap ya ka jing pang badam yo ya ka jing sumar te ka jing kit kli ka jong ni kum ki nong chong chnong jong ka jala ha badai ban rat dang khong ya ka jing pang kalong ba ladang ngidon kita ki dak kishin jong ka jing pang tibi kum laong i state TB officer jong imane kalong bang ngidai ban like bran chaki hospital sarkar ngimdai ban like chwa shano kumban ong no ba ngim la ban len ha ga jala ga jongi ki don bun ki nong ai dawai ki bom da dei than ki doktor ki ba ki ai dawai ki nong pang ki bon bat ki shay alam bakla ki nong pang mapli bat hab deng galanti ki jing ya jong ki kadadu bagina shitom jor ban pos hospital ki lapan sa priang ro ya ga jing pang shaki ba yeng asam ki ba i ki ba thoin ga jong ki bat kan ki jing pang kanang sa priang shaki we ro kum ta ter te ka ngai wer nga kan tu ya ki pai ba ki nong shong jong ga jala ka long ba ba phin ya shim ya kane ba kadai ka banta ka jongi iwei pe iwei kam dei tang ka banta jong ka sarkar par kam dei hiru ka banta jong sarkar kadai ka banta ka jongi ban yo el ka jong ka jing ko jing khia yangi ya ke pateng ki jongi kalong ba habangi don kinu dak jing sitam ide ben mare sigi hospital ban ya kendo doktor hospital sarkar bat ban ya jing sumar khanang ba ngidon ki tes ki bat kin yo jing sumar ki ba biang tengah thrai ka tak re ka kamram go jongi wei ban don ka jing kit kli ya ban rat dan khong nge jing pang kadai mangi pat ba ki ba pet pi asngo kum bai ba ding doi la batai kadai ka jing kit kli him de man namon da lapang man sa penkit ya ka sarkar sa om ka sarkar kamla la ni kamle Hande na pas dang hi kadika mo kumbuki on prevention is better than cure. Te kong nong room ha kabahi day but bakini ki donors haba ka mo kumbukila on mane ban register ek to ko website te ki don empat kanika bor ki bakin jet ye kita ki mo ki beneficiaries lani kita ki baki jet man aji yaram ni ki shu ad em kila ben jet kumbong ngai phi ki dakila register hi ne da pen register ki district kinsa contact hi na ki district TB office ye ki donors and ki ndako maki bakin jet hakadong la jong ne hak state la jong ne haki wiki state or district kila ban jet they have the right to jet te kong nong rom ha ka bay day but kanika program ko mga akli mine doctor ro te kini ki let's say hatu fidan em kinu ki jing ki ba phi i hakmat ki ba phi kum mo kum ki ba tre kanika kam phi hab ban le phi hab ban prakhat kum nu ban job ite jing kadai ba kadai ka program kadai ba thamai te ki don hi ki jing na ki lyang jong ka state ro ka district ro na ba ban register ye ki ro kam de ka basok sam tam tengkhat ngin dala de be discuss kum ki district ki don ki la ya discuss but ki donors tang ba sometime long tengkhat ki on ki la agree tang ba ngisi up ba kin contact bank ngi da contact bank ye ki ro kim jubab kloi
Tingi miok ban register kloy hak tu kong ken. Tingi kwa bakin sesin bakila agree bakin kit clear makiro bakin ong that they are willing to support the TB patient ken. Te hang ba day pat bat kani ka mo ka amount ka baki day ban sponsor la ni ban support. Tu la kala isha lupa na do pas dang ne mo ya kata ka amount ka baki kat nu gidon ka ban sponsor. Hot. Kila ai ka basket food basket ti kila batai hantu syai ko batai isa mentan ti kumbo ongan ong ya fi mentai kila. For example, option 1 per month but option 2 gidan food groups for adults but children ki divide adults and children the for adults ki I for 3 kg kum cereals ki dai ai kum to ya ki children r kg ti ki pen pair but na ki adult but ki khna but ki samla ti ki balang ba ki pen pair kum pulses ki I 1.5 kg for children 1 kg vegetable cooking oil 250 gram lani 150 for children and milk powder milk groundnut 1 kg 6 liter lani 1 kg 750 ki children and 3.5 the option 2 ke don keep in pair no ki add no kumpeleng 30 numbers kum sitre te kini ki nutrition monthly food basket ki they provide every month te kumban ong ba umde tang ki nong pang ba tengkhat ki don ki family ki badok ki bamla badshane ahilade da don bapang iwe nong tremo te kidi bikin yo jing erap lang gitu ki family members ro ken. Te doktor habak ko ba pila batay mentan mo hari India jungi ko ba saulak shisnam haka shisnam ki yap kini ki TB patients. Te doktor ke ai kani ka long ye kani bahadu saulak ki TB patients kin yap haka nakari ke jungi halu shisnam. Fi ga kadaw bukang san e kalong kajing sumar feeling one slam syaki jaka sumar. Kata kadi kawai kebaat pat kini ke jingdi dawai kulmar deh dimenta sibu ke jingpang udang dai khunyang batulot te hadin baki di dawai ki sange no kadan kan tendensi bi nomor ke jingpang TV ngal ong pi ba hadu mentahi ke treatment mla ban pentuna ya kan riu banai te kidon ki kies baki di dawai sibu arbana lai banai ki la khamerap ki e no tenda ki yo biang pat ki la yo daka wei pak jingpang kamu gade ke TB tang kala ka stage kala dai ka drug resistant TB te mentang idon ki drug sensitive TB drug resistant TB idon seki extra DRTB kamu ti bala kham jinjar shushu ban treat mo te kadaw hi pa kongsan kade kata ba ka jingbam di bahai ki dawai kala sha ka wei ki jingpang kabar ke jingwan slam syaki jaka sumar ni detect hadu andala slam nang ta ka dei ru ka wei kempep hari India jungi la se ka long ka kri bubun bri mo ti na ka daw ka jingi bet ru kal ong pi ba wei bri la kan bet spo ka san ha ki snam te ka jingi bet ru kan bun be te la da ka ni ki ba ye bet ki dei ki bri ki ba kham tu lot lai kumut ong for example li pi bun ki ba pang TB ki dang di dawai TB hendrai kiyok bat kanser kiyap no ye ko tu ngi record as TB patient taru ka digawai mo te ka taru ka digawai ka contribute ye kini ken no ngimla la do bri upang kanser mo kana di dawai TB uyap ngimla ban ong ba khramiap nak TB ni have record as death from TB kita taru ka contributing factors will increase ye ka number of death ken Namar ngin tip kumbang itip hi kani ka TB ka kumno ka mo ka sapryang ha kanu ko kom tele si odon ki parlok jungi ki bapet ki badang long lengo ban kin ong mo tip ta ka TB ka long kumno ka spread kumno te doktor pin batay yang kendiat ni kata ti mo kani ka TB nilon sibon nang ba ka COVID kani ka COVID ro kani ka droplet infection ka TB ro kani droplet infection Nade ka jing fair COVID ka long ba kani ka incubation period ki ong kambut nadu ka singi ba pio ya COVID hapo kat saw singi ki pau ki dak kishin nade ya ka TB pat la da pio menta ka singi ka simpo radu unriu hadu pratio ba ki dak kishin kinwan kambut ka jing shit ka jerho kanwan kata ka de ka jing fair te ka jing kali menta ka long ba lada ngadon ni ka jing pang hapo sedem junga de te lada ngajerho ngasenria wat lada ngakran du ndala bun de itu ke jingpang kenyang kimi ki droplets ngau te how tu ki droplet bubbles ne ki don ki kenyang jingpang te ginu ba yo ring mensiam te ki yo rung kan ya ta jingpang te ngatrai kan sim senan ke lat ban batai piang ni ka un kran ki pai ba kin sung thu ba
abang ilet jaga jing penduk jai ini ke jing pang harjar arfusan deh tang ban shu ai dawai ru kan le se kan numbiang no beli ke jing pang kanang mi man ke si dia nata ka daw mentang ila asdang ru ya kata ka treatment prophylaxis kata ka mut lada dan unu briu ha ka yeng bapang TB ubadan kinyang jing pang ka syadem ubala lejer ho ki kinyang kimi kemut kitu ki family members ikut ki close contact mo ti ya kitu mentang isdang man ai dawai kata ka ka treatment of prophylaxis treatment nomor beli ladangi ai kitu dawai kemut utu beri ki lap ba hadu 60 to 90% kaya da iki banyo e katu jingpang memang ilai i apo wat angta po state jing yang ni shlong ru ilai i ba hakwe ki yang bro si yang yo pang tibi tile sin dari bangila di itu dawai lesi kala ban menjah kumta tina ta kadaw menta ngin treat dia kata ka mengikut ke latent TB kam mo latent TB kamut kalau kemni kan 40% of Indian population are infected with Mycobacterium tuberculosis 40% dan apa yang gini 40% 5 to 10% they kikela jingpang TB mo kadaw kolong balik kikela kala banlong bikiyo gunung jingpang khamtam HIV ada gini HIV le kemut stat ba kemut lada cubu ubri uklan ada ke opportunistic infection lada nga klan dei kunyang don po jonga ndai namar banga klan ku kunyang usyong bai ula ban yap ula ban syong bai waiting for the chance up ya galat lanu ngan yo ban flare up mo te kawai ni kidaw gi bak stat ya ka flare up ke HIV anta giwan sa diabetes kiwan sa ki kini ki COPD ni wat ki kanser iru takada wat smoking ru ki ombaka increase ya kini ka kenu ka 5 to 10% deh kalau ban increase ada gede smokers kata ru gede ko bai tin ada kadaw mentang in hab ya ringkat ban treat ya kini ki contacts of a family member ke jom tu bapang TB ti na kadaw ka bakongsan menta kalong ba ladang ni kibun kibiri gedang kentat ya kini ka bandi dawai ti nama beli nga klan menta ngam lele ku non sudi dawai ne ti ndai kibiri ka ko bagi pai ba kin sung thuk kai ba sisen ba pila dan hakatu ka yeng badan bapang TB kolong chest kemut TB jang kitor ken ba cerho ti kemut klempep bun na fi hakatu ka yeng pila yo ring men sim yo tu ti lada kala dan kadak kesin hab screen but hab diagnose hab di dawai ndai kinu bamdan kadak kesin naki kila bandi ya prophylactic treatment kemut ketu kan da 60 to 90% ade kijing da ba kinum yo bit na katu ka tingpang Blishi bun doktor kita hijung pensyai hijung pi namar ba let's say ni kum hipat ba ngi insting ni sungo kembam lelei ka utau jingpang umah unum doknya jingpang unum rung hangi ti let's say kum ba pila ong mobit niki droplet la niki sembo te ba ding do ko mangi ha ka po jung covid baro e ding mas lut te let's say ngam tip ha ka jing shem jung pi bai tre hang ha tu ka jing bit ka jing pang TV ka dunan em ka por ka ba baro ngi ding mas ka por ba yo covid banong bangin dan kano gado gajing bo jing kain ga batikna shapang kata ngim daong tan ten re ngi soto ba kumbala batai di sa mene ba kajing pang TB ka sapriang kumba ka sapriang ka covid kamur ba habang gideng mas ngi adano ya gitu gi knyang jing pang tila ro don unong pang TB udeng no daga mas uyang chene shatai habo jur ho katuka mas kala absorb no lane kala dalut no ya kajing sapriang jo tu knyang jing pang te kunom la shu ban mang ya lane ban sapriang ga ler te kai ga bangi syam galong ba ka por covid te kadon kajing hier ki case lane kajing duna jong kinong pang TB te kawai na kita kalaban long namar kajing hiar jong kajing sapriang jong kenyang jing pang TB kaba arpat kalaban long baki brio katuk porki kamtieng lagi wan hospital yo sa atas covid bat kuning kumta kamtam gidak kishin ki asriem te kai kaba ngi banong ngi dadon ki jumbo jing kain batikna ngimdan ten re ngi skempat balada ki brio ki dengmas haba ki jerho ki senria kamut ba ki ada ki sapriang jong jing pang barhaba yada lada we ubri yada kamut
khasan ngot kiduna kumala ong sa mane ba laro we us pen sapriang umur khasan ngot ki abet ting yo i hang ne ba kalong ki bahayi hasam la ne ki perlok la de bang ya chikin ginu ki jaka ki bang ila pen priang la dang i dang ki mas ki jongi ngin khang la de jing sapriang jong tu kunyang jing pang te kata kalong jing shisha kam de ka bang shu antat ne kata kalong jing shisha pat kalong ka bas kham balada ngideng mas kamut kinu ki jing pang ki ba yabit lang bakal amdai tang tibi covid lani tibi lani ki wegro ki bala ban yabit lang bakal kalong ba ngia dai ki yak jing sapriang shaki wepat ki preo Kamu mud ngilai segi jakapat ba kan bahana mangilai am lian ni ketu mo bandeng mas ha kapor covid te kam desu ke ka kam ka balong khla la ni ka bandon ba ong te le se kum ba mo ka napi bat ka wepat ka ba ngi kwa ban kan tui pai ba ka long ba hoi ngi la tip no covid kam de tang ka jing deng mas ka dei ka wepat ka long kum no ki ong ka coffee ticket kum no ban ya da ha ba teacher ho kamut ngim de ban jer ho khamat ki bre ngi de ban tab dak sindor la dangim don ka mas ro ngi tab dak rumal da ka kti mo ban ngi la ban suda kum to kum ngi la ya pan i ngi la batai ha por covid ka ju ga to hi ga jing mlen jongi ki da ngi de ban la ha ki behavior ki de ki ju hi ba ngi de ban ngi ya da shibun na jing pang tibi ban sapriang to khuble shibun te shabangin pin kutat ekani ka program ngan phai beshi doctor ka ka kantin ka ba pin jong phi na ka benta ki pai ba jong hi pa ni program te ka bang ko ban on khadu ka long ba kadi ka jing ai jing rap yaki nong pang tv ba pli jungi kadai ka bala sedang pro ko geri india mo nomor mal ong pi ka don ka target ban pendu tv ha jar rapsan te nga request yaki nong song ka state jungi ba kin sim ni ka lat wala da kadai ka jing rap ka barit kadai ka jing ya pen i bang ya trailang ngim dei ban ran nam ta ka jing pang tv ngim dei ban ran ma boleh ka jing pang tv menu la ban yo te kam dei ka jing pang ka bakhla ru ka ba phio na kal air te na ka daw ban e ban le ran ngi dei ban wan sakmat bat ya kani ka lat ru da don ki donor ki ba wan cha phi ki balong willing ki ba kwa ban ya rap e phi ni jing rap ba khendiat ko ba phin pediang sobha e kita ki jing rap kumangal ong mene ka jing thu ka long bangin ya jan iwe kenang ba da ka jing ya da ka jing tip pai ba e kini ka jing pang ka jing rap iwe ngin pendu ya kata ka jing su pher ka be ka ba pat ka long ba ka kan don ka jing kunu long ka jing ya sim bentalang ka jing su jan lang pat ha ka ju ka por kani ka jing rap nutrition khendiat wala ka long ka ba khendiat ru kan ya rap e phi ba phin khamla ban te ka met nomor ba ka jing biang ka bam kai rap ban pen koi kloi ya ka jing pang tinga ko ban ong ba pinam dei ban su le ran pediang ya kani pat borok ko gari ka pediang te ngi kermen ba kani kan nomor ai ke jing ba pat ka jing request junga ya ki donors pat ka long ba hakiwe benta jong kari nomor ki bon ki bere berspa ki industrialist ki wan sakmat ki register ya lade ki support da ki pak ngut kinong pang ten le state jungi te ngimla ban le kumta ten kada kada ka government ka sha ngi bangila ban yarap IWR la ngut ru te ni ro ka de ki jingrap ka bakrau na ka benta ki bapang tibi Kumble shibun doktor hoi kede ki jingrap kumba kan ka phang ka bangibo topik menta ka sngi ro ka long ka jingle baha ki baret ki long ki mau kodor wala ki ret kat no ru ndre ka long hi ka ki ba kodor ki bala ban a jingrap ki men sim ki ba don kam man yo ya kani ka jing sumar na kani ka jing pang tv gi tep hi bagadang de ka jing pang ka ba shirkai hadu kata kata kam de ka jing pang ka bangin kensting khnang ba ngi hi kum ki nong song snong jo kani ka jalang in ya snok ti lang bangin la ban job bangin la ban poi sa kata ka thong kum bai doktor bat ki ni ki du shampang ki la batai ba ya kani ka thong ar hajar ar fusan ba on rat dong dingkhong ya kani ka tv ki jing pang tv ndai tang kar health department hi kanum la balai kata don kam ka jing ye trailang ka jing kit khli lang jong baro kinong song to so shi sin ai khuble ye doctor mauri ye iba deng do ba kum juri kong nongrum na kam ta ka por ka jong phi ban ai khuble phi baro ki parlok ki pet ka ni ka program khuble shi bon